Kum shibanta ka jingalap ka ba shipho sngi halor ka sngi junki kynthei na girl child Beti Bachao Beti Parao ka Office District Hub for Empowerment of Women DHEW West Giant Hills ka bahap hapok District Social Welfare Officer West Giant Hills ha ka shipho ter risau kala penlong ya ka program pensngotu syapang ki jingbam ka hok bat jingdon kam ka jingsumar sukher ya ki khynnah kynthei. Ya ka jingalang la penyai da ka kong S Meliora Lamare Gender Specialist DHEW Haskell St.Dominic High Secondary School Mowkyndeng West Giant Hills District Halor Kapang Girls Vision for Future ka kong Y Kendat Gender Specialist ka DHEW ha ka jingkran lam khamat kalabatay halor ki scheme bat jing shakri baper hapo ka Mission Shakti bala penyai da ka District Hub for Empowerment of Women DHEW West Giant Hills. Kala batay ru ya ka one-stop center ka Beti Bachao Beti Parao BBBP ka Women Helpline 181 ka Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana PMMVY bat kapalna National Crèche Scheme. Ka kong M Nyang Ladies Supervisor ICDS Lasking Block kala pensyori ki khynnah school bakin bam ki jingbam ki bataymet bat ban kiar na ki jingbam khutia mutia ni jingbam kai khnang ban penne ya ka jingkot jingkhya. Ka kong M nong tudu kala keren halor ki mat bakongsan ki bakta ya ki khynnah hapo ka district da ka bapenlet jingmut ha ki jing ki bakia kendo. Kala ya keren ru ya ka an pokso bat ka jingkha khun khynnah bat kala keren ru halor ka Juvenile Justice Act. Kat ba ka kong in yang health educator na laskin CHC kala ya keren halor ki laitli ki benta jo ka koi kya ki ba ki samla ki deben budien kata ka blood pressure anemia bat cholesterol. Nalor kata kala keren ru halor ki jing shakri baper bala ai hapo ka RK SK lingbak adolescents friendly clinic kabadan halaskin CHC ka kyrpang na kabenta ki khynnah samla. Ha ka ni ka sngi la penlong ru ya ka jinga kop quiz competition bala sam ru ki khusnam shakinong jom. Thai man gi kyrpang ha perthai. Ma te pen liang ham pen yidon en gole. Na Thai le man gi kyrpang ke cenderang le man gi kyrpang mo te ni te dau ye kan di segi kamu tip ye cegi benta yang gari lum India yang ima cepok dekar ki jing pun pha ki waya kenduk ki wacem gi kan Thai tham tan kan Thai khynnah te kan ni ke skim peman ini program to pok kan ni ga office ki yang ini ga wi ke skim kan ni le de yo bini yini I give pa ini gani to ka program pemani lamba yang gani ga program Beti Bachao Beti Padhao mo te kamu amai pitch pot kar on bagi issue ki wa face ki khynnah kan Thai te kamu myok ki galat ulai school na myok ki galat ulai school myok ki galat u im kata ga jing im yang ki kam ki khynnah mau participate in the field of education, in the field of development, in the field of health. How are the aspect deprived opportunity? Kima, dengan ni kesini celebrate ya. Kamu pen kenmo wa iwaro embentai wo penku kentu kenrong ya ki khynnah ya ki kynthai. Khynnah means both boys and girls. Ma. What are the special care need of adolescents? Kong the name. Angga mudur le cek ile nong CV yang itu kiwa hat cek ini kita to ang arti ini kita medical care kemudian inu kajing ke service ke bagi doktor lene ki har wokar ki yaki bro lane yaki nugi lada ito yaki adolescents yaki adult lane yaki khynnah na kam joma te hai khajak sakiten adolescents ngaji waro jan ane snadi coba bichai man on what is adolescents daya coba pe nde yaki adolescents kapriyat lane kapwar hakawaki khynnah mendam de man gi khynnah bat mendam de man empu man gi rang ba nde tamod kanur snam na do chpas nam na do khat khande snam andre em ko wi ki jing ong ko wa kamni na
ki khynnah hi bun sen hi po dang khynnah ki man ki wabot be nde ka chulai pe ka chupot ki no ka be de yup to ya ki khan nei uyo lai si jeng am kam yong ka andre ha ka adolescent juan to ka periyat ko wa yut be ka periyat ko wa ka be ha pudang ya ki khan pi dok nam dok ka be bi pudang pe nei phabun sen ka adolescent stage to mat ka kuman ya ki khynnah ki wa mukwa ki am lang ka be pa wa ki am lang wa ki te ki piar rot yong ki di cham nam cham bi to kam ta na mukwa ki ya kana param wa ka be pa henry wa ki ya lai siki se them Syllad ulai siki jin nam kam ki yong ki chirup ki perlok prajar yong ki rap snau pha ki am chirup ki perlok ban wa ya ka be pa nde nei ti daw to ni kan ni ka adolescence to ka priyat ko wa mukwa ki bro dang man phi ki khynnah ma ki wa em khat su khat san khan ru khat yaw snem ki wa em khat su khat san khan ru khat yaw snem ki khat le chine mto snyaw he mto snyaw khan ru bon sen ki khynnah ki wa em he ni girta mo kat te girta bon snyaw khan ru snyaw he ki mana snen mana penyu ki begi pahayung ki puru ki payu para bon sen jo ap de ki snyaw bai ki wa klam ki wa le ki to ki wa bahasuda tang wam to man ni gamte ki wa snen ki wa he to ukso iki to ngap iki to ki snen yong ki to ki wa bah ma dan hini kam hapo yong ka ai na tho iki ki khynnah dang man ki po khat prasnem de i le kre i na gabanta ki khynnah ki wa em hapo khat prasnem karta ki khynnah ki wa mat iki jing e ki wa bonjai I haka office yung I to ka kre I ki emergency service ong ika mo I kre I ako so kantay mid step is ngi available by I mo I kre I nagabanta yo aging ida I ki khynnah ile aging ida I khynnah to the chem mo kat kam ka sarkar India hi na do na central the chem de yogi the pai banyak the seli ki bon ki khynnah nang man ki khynnah ki wa ngat ha ki pun jai ki jing e mo the ni te daw the mi iski mu per yo aging ida I ki khynnah mo the ile kani ke child helpline desnya bidu ki pertuit le to kelat ke jing wa aging ida na ke benta ki khynnah ki wa kaman wa chem jing e ma